Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki samla pule jong ka Kiang Nangbah Government College kiba pule ha ka por mynstep lane ka morning shift ha ka 12 tarik u Lber 2019 ki la sangeh kynsan kynsan ban shong klas, hynrei ki la rah da ki placard na ka daw ba ki nonghikai kim shym la wan skul tista, kat haduh ba ka la wanrah jingeh ïa ki samla pule ban ïoh ka jinghikai ha ki subject bapher bapher. Ki samla pule kane ka college kiba dang pule ïa ka kyrdan Bachelor of Arts kiba don ruh hapoh ka lama jong ka Kiang Nangbah Government College Students Union ki la mih sha phyllaw ka college naduh ka por 7 baje mynstep haduh 10 baje ryngkat ki placard ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban siew tulop noh mardor ïa ki nonghikai ha ka por kaba biang kaba ki la duh tulop mynta la shisnem. Ka sorkar ka la thung 16 ngut ki nonghikai na ka bynta ka morning shift ban ai jinghikai ha ka kyrdan Bachelor of Arts ha ka jingsiew kaba 5000 tyngka shi bnai, hynrei kaba sngewsih ka long ba la shisnem kynthih kine ki nonghikai kim shym la ïoh tulop satia, kat haduh ba kane ka la wanrah ïa ka jingthut pat ha ka pule puthi jong ki samla kane ka college. Ki nongïalam ka Kiang Nangbah Government College Students Union ka la byrthen ba lada ka sorkar kam sngap ïa ka jingdawa hapoh 30 sngi kin pynlong da ka jingïakhih kaba tyngeh. 10,000 for school teacher. 10,000 for school teacher. Why only 5,000 for college lecturer? Why only 5,000 for college lecturer? 10,000 for school teacher. 10,000 for school teacher. Why only 5,000 for college lecturer? Why only 5,000 for college lecturer? Say no to internal test. Say no to internal test. We demand for full marks. We demand for full marks. Say no to internal test. Say no to internal test. We demand for full marks. We demand for full marks. You have budget to spend. Crores of rupees. Crores of rupees. For the dead. For the dead. Spend for the welfare. Spend for the welfare. Of the students too. Of the students too. For the development. For the development. Of the state. Of the state. You have budget. You have budget. To spend. To spend. Crores of rupees. Crores of rupees. For the dead. For the dead. Spend for the welfare. Spend for the welfare. Of the students too. Of the students too. For the development. Of the state. Of the state. Chairman the government. Chairman the government. Or not looking at our welfare. Chairman the government. Or not looking of our students' welfare. Students' welfare. Say no to internal test. Say no to internal test. We demand for. We demand for. Full marks. Full marks. Beh phi na chnong, wan phi na chnong haduh heini ka bai kari man ka sngi. Kat wan loss phi, 100, 200 bai kari. Then when you come here, you learn nothing, right? Te zero nong ïoh phi, di wan phi cha yung. Plus nei te le, sa ka ki nonghikai lem em biang. U thoh te si kamon. Pait kam ka subject manda phai, philosophy, education, haduh kate kamon ïoh phi. Nong, em ki khynnah kiwa chim honours khamtam da kite, ki nonghikai lem em, kamon thoh test phi. Equation lem tip phi. I lem tip i, explanation lem tip i, notes lem ïoh i, kamon thoh i. Kate toh ka problem nong ïong i. Te hawa em i ka problem, te dei jingïakren lang wa ki student union, nga kmen mo, hawa pynman ki kam kani ka protest ne bha i da slem wa thrang ïa kini. Na liang ïong nga, nga katwan wa thrang o, katwan wa kmen o, manda ïoh o ïa ka jingïakhih ki ïong ki kam ni. Dei bynta u pynwan, u wanrah ïa ka bha ka miat ka ïong i. Te i em kam ïoh snoh kti lang i. Ne bha em kam dei u batai, da ïoh tam phi da ki khmat ki chem phi man ka sngi. Te nga na liang ïong nga, kwah u pynsngew ïa phi wa toh wa u ïakren lang ïa wa ki, ïoh ïa kini jingjop. Khnang wa ymtoh dei i u pyrkhat i. Em kam pyrkhat jngai wa ïa ka mynstep man ka wi. Ki leh si ha ki khon ki kti ïong phi leh da wan ki heini college. Lada ym ïoh ki education ka biang kamon pyrkhat phi. Ki longyung ki longsem ki wan na ka waduh kamon ïa ki u support ïa ki khon ki u la private. Sa wi leh ka sorkar ïa wa ju pynmih aiñ pynmih rule. Wa toh wa u waroh u biang ka stad ka tip tang wi leh ka hi wa em pynbiang. Nang. Ka hi wa pynmih te. Lai bi tang ki office ki khian ki khian leh. Lada ym em, lada ym tip phi u bru u beit u beit tam leh. Ong ka pyndap uniform. Pyndap ini tai. Kamon tip phi. Lada ym em phi stad i tip. Ka hi wa pynmih rule nong kong. Everyone should be educated. Nong, nowadays. But when it comes to education, we don't achieve that. We don't get that. Toh hi. Te lada phi sngew phi wa toh phi leh mat phi kam kite ki jingeh, em kam snoh kti lang i. Nga sngew na liang nga ite da ni. Khublei chibun ma. Ka sorkar i pynmih ïa ka jingteng right to education. Tangwa ka sorkar i pynduna ïa ki jingem kam hapoh college. Kate toh ka point ba nyngkong nga sngew tu ong kate toh buh ba bi khleh bi ong ka sorkar buh ka aiñ right to education. Ei bad ïa piar i khlem. Ite daw i ong i lada ki nonghikai, lada ka sorkar ym chim khia ko ïa ki nonghikai ïong i, i leh wow thong noh i heini, wow khang noh i ka college, wow strike i, wow ban i, u toh kan u pynshim khia ka sorkar hei liang wow pynku ko i ka salary jong ki nonghikai jong ki morning section. I leh ym thoh test i, u ong ba i say no to internal test, we demand for full marks. Lada i klam toh ki issues dok kini, ki issues ha liang ka mynta promise i phi noh ti sien noh sdang la ha liang ka girls hostel. Ka girls hostel la da bun sien da lai pyrshang i ka sorkar wow klam i wai ka girls hostel ka mynta ong i phi noh sdang hapoh ka college jong i, ki maximum number u em heini toh ki khynnah kynthai. Ym toh hi toh i leh i khynnah shynrang leh ïa ka boys hostel da repair ki ka la katwan snem. Dei ki san snem ruh bam por, dei ki ruh snem bam por repair ka boys hostel. Tharai phi kite toh, kini toh ki excuse jong ka sorkar wa ei por u pynlet ki u toh im em poisa te daw hap lai ki kam jai pa jai. Lada klam ïa ka girls hostel ong kim em poisa u thung ki ïa security. Ni ba khlem security ka girls hostel ym ye ko wai. Ite daw ong kim em poisa, im tip i em poisa, im em poisa ka sorkar, i ye toh tip i toh wai kata ka girls hostel by any means. Wa toh la katwan snem la 2015 da dep ki ka u chna, i leh haduh katte leh ym em wai ki ka. Ha liang ka boys hostel da repair ki ka katte, ong ki i naduh u bnai December, ha u bnai January u dep ki ka, bnai February u dep ki ka, bnai March u dep ki ka, ki bnai chi ki bnai, yang chi yang i mynnu poi kite ki bnai. Ite daw ong i im chong suki de katu, naduh myntu, u chong strike ba hei niu si, u ong ba i lympu e ka sorkar i demand jong i, im chong class i, im leh i, i leh regarding jong ka test jong i, jong ka exam jong i, provide us the demand, then only.